Kinong yalam kaseng Nyautrab Youth Council HYC Education Cell West Khasi Hills District haka arpau tarik jeliu kilaya kendu ikakong G Stan Principal DIET Nongston nagbenta ban ajing mut ban bate no lakajong yaki baha puli ban pentebet yaki nong hikai halaki jong ki CNRD block hapo ka district nakaliang kinong yalam ke HYC kiloong bakumba ka sorkar jela kala phia bat penkha yaki CNRD block bathamai kumta ka seng ka ngode ban ajing mut ban batino lakajong ki block nang ba ki dong ki than hapo ka district kin la ban se la ki jong ki nong hikai bat ban ai men sim ru yaki samla puli shu ka seng kala pen pau baro ki block bathamai ki de ban se no de ki nong hikai na ka than ha baro santli ki block hapo ka district kinong yalam ke HYC kila kentu ki MLA na South West but Eastern West ban pano lakajong ka diet hamairang ban mau keruan jungi imta kasi ka Nyautrab Youth Council West Khasi Hills District po ka jinga sanran lang ka jinga lam jungi i samla lumlang kharsimli bade i presiden ka jinga don lang i Jermaya Dakhar yang tabakiway pat di para dokhan hani kasi layo ya kaban hadirin ka jing uat jingnam dong shibun ki samla para samla jokoni kadong kathan kabaya dei bat kajing perung hakabaya dei bat ka rukum yo ya kaban rung hakanika daya da on ni ai khublei shibun ya ka sarkar ya kabala ai yangi lightly ki block kata ka rimulyang anta ka salang bat nang taka karambrai teng nakaliang jungi kasengi kwa ahdin manglayo kundo bat i principal jong ka diet nilai keren balok kumno mengikwa ya kaban penmi kino hikai laki badai ki trais nong ki balak bersunguthu ya ka jing jung ki kena ki trais nong khnang ya kaba kata ka jing hikai kana kanlong kaba baha namar hoj nginom peram yano nginom keren yano henrei kalong hi karukom ba utrais nong ukhamtep khambaha oi kasit kalong ka baduna hangning lasnguthu ba santli ki tang na po nong ston barskiwi bat number kanong ka diet ha po nong ston ka konthup ikiwi pat ki district kata ka artli ki district bat kasit kalong tang ha po sanphau tli ki sit tela shibun kinong apply kumbalong hakani ka bamanta kumba arjar tam kita kiba perung kerteng ya lade banyo hapo ka diet kibawan ni kisnong kiba fer henrei kasit ka dontang sanphau kumta kala along ka jing shibun ya kaba banyo no hikai da kiba deki traisnong kumta ngi kerpat nakaliang jong ka sarkar kiba dekmi kaliang education ba kumno kan phya bakan alot ikiniki blok katkum ka percentage jongki ba kinyo banyo rungi kerpat ru ka sarkar ba kumno ba bangin ang penkiu ya kaneka menang penkiu sit ya kaneka diet ka badan hapo hane nongstan namar ngi smuthu menta ba ka population jongi lani kinong songnong jongi kelanang piu bangin ne tang haju lanono nginum la ban sei kino hikai kumbalong hi ba uno hikai udai ubenta ba padeng tam so ke emlang salang kumtak ikerpa na kay ka sarkar ba kadai ban simkhya ka ne ka benta khnang ka bala ban sei kino hikai kublei shibon kajing kerpa jungi ka seng kalong ba sabaro ki MLA jong ke Eastern West mat ka mau kerwat iklim da thau ta mat yong ya phi hinrei kajing kerpat kolong bangi lakwa ya ka bangin don la ka jong ka diet khnang ya ka bangi la ya ka bangin sei shibun ki noi kai ki badai hi dala ki trais nong amar kumbaong utrai utip khamha namar ba kumbangi yo iya kini kisi ba hoi ni kinong nang khamduna hanrei khamtip khamha utrai udai utrai boleh shibun